Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kajingkerni hakaban pendan kami ki jingdi penbuat ki baharukam kala jelai bah hakaba kala jot shi kat dei ki khon samla ka jella bat kum joru ya ki rangba kum ta kum shi benta ban penmi pisana ka benta ban pendap ya ka jingtei ka badan hamauro ka badai ka jaka sumar ka ban ajing erap ikitu ki balangop ha ki jingdi penbuat ka khasi jantia Presbyterian Synod Sapngi Urban Mission menta ka singi kana penlong ni ka food fest come sales of work Kabala Long Hamau Khar Christian High Secondary School, Shillong. Katay ka jaka ajing sumar kabala sedang tay menta, kaday kabala tip kum ka New Life De-Addiction Center. Katay ka singi layo ban pli katay ka jingya diye thiet bam daw ba Tito Starwell Khan ubaday CEM ka KHADC layo ru ka jing puli ba jing duay na kong Jesse Lingdo DIC KGP Synod Sapngi Urban Mission ka jing duay na Reverend L Nongrod Chairman MED KGP Synod Sapngi. Para ngangade pastor Reverend NM Yang Raj dan aga Urban Mission juga Synod nabat ya ka kam kumu director jangka bat kani kalau gasni ka ba kum ka Urban Mission ni lapelong ya ka program ka kerpang ban pemi fund naga benta ka New Life De-Addiction Center kai ka PUE hang de kalong ka pangilaya kot laslam iskongo yoglay ilayo iga jiatrelang nagi board of department sarkar aga bag nilayo iki permission nagi kom yo care be pat menta ga nigasgi kum ga jing angnut ga jungi ngila ya ga ban tulong pat kani ka yo hangni ga food fest hangni ki balawan ban yeshim talang hangni ide ki client ki jongi ki balayadan benta hapo ka permission ide ki staff ki jongi ru idan ru hangni ki long keme nagi balang hapo ka balang Presbyterian ni Shillong di badan hapo upur jangka Shillong Rilum Presbytery bat ka mulai Presbytery kumjuru ki samla nagi ni ki ar Presbytery idan ru hangni ki paralok ki jongi ki ba wan ya ka banyarap ingi ling ba ki stall ki jongi ki product ki jongi ya ki ba wan ki ba pemi ya ki product jongi naga juice jam ta ki cake bat kuai but kini ke jingmu ka bakong san naga benta ka diga program kalong bangin raise fund naga benta ka building jong New Life De-Addiction Center kani ka Urban Mission ka jongi ngila sedang ya ka kam na usna ma ja khata ni pulong ya ka program ka jongi leng ba ki awareness program ki counseling ba ki wei ba ka jingmu ka jing kalong ban kene ti ban yarap ya kini ki samla ya ki emlangga salang yula syate syakum lagi jingdi ki ba penbuat bat hadin bangila ya kan tu ka disnam ni slotu batang ka counseling kam biang Gidan kam ban yarap ya kini ki samla ro ling ba ki rukom sumar ki bakar pang bate he gasnam arajar akra arpu pratrek jong banai me ngilala ban play ya kan New Life De-Addiction Center angte ha motowar ka yeng ka bangila shimwai panyai ko yoglay haga jeng persang ka barit batalot ko jungi ngilaya mentakat tu isnam bat ni sotho ya ga jingdawa ka crowd tam haga ni gisgi ka bamenta baki brew kilawan checkmat ban yo ga jing sumar bat ni ai ga jing sumar ang nagabanta ki shimrang bat ni dan ka jing tmu nagabanta ki kirthei ki por ki ban sawan kani ka building kani ka race ka bangi race ka fund nagabanta ka building kani ka permanent campus ka jangi ka bangi lasdang ya ga jing trainer ku usnam arza ku wai 9 November hangte hamora
jan ka America School for Disabled. Bat kani ka bangilay site nagaling jongi gilayo ka jingrap naga department sarkar naki nongmi khmat ka jongi bat ngilala ban pendap ya ka ground floor ka budget estimate jong kani ka jingpulot ya kani ka building kalong art floor nri lak bat hadu rentang ngila pelot kumalai kau laktam Tinre ia kani ka pisa ka bangila pelut bro nagaleng jongi game semlala ban sulut sa kontraktor bekerja ni Yamanta namar katang iris ya kapan bat ngila tentre bat ngila sedang ru ya kapan tei ya kabenta ka masyadrong ya ka first floor bat ngikerman na kabenta ka snam ka banwan ninyo ya kapan shift no naka yeng ka bangi shangwa ya ka permanent campus na kabenta ka ni ka addiction center ka tangi kay ka bangi anglot kay ka bangi community ka long ringkat ka jingduai layu ni rap ka nila wan pendap ni ka ni ka kam bat ngikerman scam da ka jingas no kilang jong ki balang jong para mensim di bakodor di badan ya ka cikit lit na kabenta ki himlang ka salang lingba ki donation lingba sponsors lingba kinu gilat jirap talong ka jigur ku crowd na kabenta ka jing pendap jongi ya ka thong yang jong ka building ka new life di addiction center ublen kerku kuble shibun ngadai Pastor L Nongrut along Sherman jongka Mission and Evangelism Department jongka Sinot ke jongi KJP Sinot Sagmi bat hakani ka department ngidon ka urban mission bat hakani ka urban mission Tracibun ki kam ki bedai bat ka jingyarap naga bentaki para breu kawai ka ba kabangi don menta kadai ka New Life di Addiction Center kabangi yaram na kamenta itu dibangat di jemlin besniu ka drugs katiam bata ki adon sibun ki bala yo amat di jengker ku dan bahkan ka projek kejongi kabangi ngila bersyang lamba kenika urban mission dimenta ngi penlong ya kenika food fest kom seal of work race ban ini ban nyamut ban ong ban yo jengkasyan naki perlok naki prabangai baga jengtumu kalong bangin tei ya ka New Life di Addiction Center kabangi ngilamang art kurur tam bat ngilas lang bantei ya gani ka jengtrai bat kaladon ka benta kabangi la pendap kani ka first phase kabangi pendap kalong tang kembar paulak bat ngim don kapan kebapiang bat kumta dei nakata kadang penlong ga kani ke program bangin hamyo bisa bagin laan pendap ya kani ka cintai ke jongi de lembah kini kijak program ki babon ki para bangai bat ki para marjan ki perlok ki batip ya kani ke jengmu babaha jangka sinot jangka urban mission ki yasno akti bat om tang ki ni ki perlok ki bajan lain nadu kini ki nong mi kman ki riurang ba tong tumi ki riu dan buram ki batip ya kani ka jengmu jangka sinot ki wan cakmat ban kasyan yang ini paningit ba how ni usnam uba mentangin min laban pendep la kumno sidang na kani kajingdai de bat ngingit batang kini kisisna masnam ngilala pendep ya kani kajingdai ka ba ar kuruntam bagadi kajingdai ka bangitei menta kadan hantai ha bo maulai maura ban kejeng angnut jong kasinap kalong ban yaram ki babon ki kun samla ban like na kani kejeng lin basniu ngau drop senaka tiang bat bakin im ya kejeng im kaba baha kaba
long ka jeng kertu yala de ya ka yeng kesem ya ka ri ba ka jeng de menta kila dan sibun ki bala yo ma ya ka jeng ko jeng kia mut ke laj na ka ni ka jeng lin basno di bala yo ala ban yarap lembaga ni ka center ke kami Hoja menta dang stang dang sim dang dia ngut dan rain daladep kene ke jengtai ni kemilen ki ba ki babun ken wan kene ke santa ki babun ki bangin la ban yarap lemba kene ke santa ke jeng bat ka thong jungi ka long ba kumbau jisu wat ya ki belajot ya ki bela rem mah abo wan sim ya ke long beriu ne sela jangan ke dau bata ngiru kum kinong bot jung ni kwa bat kedup lut jabar ladai nak kanu ganjat bendriu dendrai ban penlong yak beriu ki balaj nak kini ki jengni bersnir bat ka jengwer jongi kum kesinat kalong ya baro ki kun samla kiba kwa ban laj kiba don ke jeng angut namar ngitip baki don sibun ki kun samla kiba kwa ban laj namar bagi tip bau neu de jendi busneu ker kamtam drugs den rai dalade kimla bani kun bakam tangi wer nakaliang jongka sinot bayaki kun samla ke ba don ke jeng anut bakin lan kerpang kiba mengingim hangno kidan ki kiba kun kita ki jek samla den rai abaki yo snow ya kan ke jengkot jong kasinan ya kinwan mang bakin la ya kapan laj ni ke jeng mi musni bat ka sinot ikawer ya baro hi kinop sinop ba angnut ban laj nak ke jeng mi musni wan ha ke center ke jong ingin ya ram dah kan ke center jong ingin dan katu kan kinop trai nak ta pat uba dei pek dei kmi dei reverend NM yang rai pastor yang rai ulang mission director jong kawarpan mission baka mengikum ke department abu ini bata lembaga jeng trai ke jong store rai nget kan loga jeng ku ya di